Kublai pi baro kini kilong ki kubor bamda kesngi. Ke India ke African Union kila pynsangeh eka Forum Summit kabalong ha New Delhi na marga jingjur jong ka jingpang Ebola ha Democratic Republic of Congo bad Uganda kani ka summit kabalabu banong na du ka arpu pratrik hadu laipu witrik ujemang hadin palat shipos nem. Lakmi linti bakan penklan nya ka jingere jinga trailang hapdeng ke India bakiri Afrika. Asyimi kani ka rai hadin maka World Health Organization kala penai ka jingpur state jong ka Ebola kabalabu jingmai ki pait ba ha ka perthei. Karkum ka World Health Organization adan palat ndus pa angut ki briu ki basuba bak syakta but his pa life khnai ngut ki blasuba bak lakhat ki riu pait ba ha ka kot ka khya ki ong bagani ka jingpang kalong ka bama pha namar ka ka jat Ebola ka bakham duna banlap bat hadu menta om pat don kanu ka vaccine na kamta gani ka jingpang. Wala ompat don kinu ki kes Ebola India ke sarkar India kala penmi eka jingmaham ka kot ka khya na ka benta ki nonglet nongwan na ki ri ki besyakta. Ki borsh nong kila kentu ki nongwan jingya lenti pan pentip marmal ada ki don kidak jingyo pang kom ka jing shitam kapo ka jingmi snam na ki wei par kidak kishin jingyo pang bat ban let sha sumar hapo athui sngi.